Pipinyo supaya piparoki paraloki parajor sa sisin siya kanika channel kisawayom. Dahil kanika por idon bat I ba badap biang langsti iba in jak selok par in ya keren. Katukan teliki kam namata ka kam kajong I pat kajong roh biar ka sap kajong I. Te ipinyo supaya pi ba siya kanika channel kisawayom. Te kubulin ko mata ka por kajong pi papilat pelat por banyak keren ba kanika channel. Dan nongkong penithu suaya lade bat ha kajuk kapor pira bermatai lengkot sapangka jing trai ka jing tak ka jong pi bat sapangka sap ka jong pi nga ai khublei phi ba sawayom ba phila khot yang ban wan ban sim interview no banda chonga ban ka kerteng jonga kalong badap biang langsti ka snong jonga ka dena mokrang ha te ki kam ki banga trai man kasngi kilong ngasubela kat bayo ha ha te ka bang akwa ban ya keren bah kana kapor kalong sapang kasam mo sapang kasap ka bakar pang ka pi don kan ka ba ublai ulah ayah pi ka sap ka bakar pang ka bakar pang te pila banyak tu lengkot sapang kasap ka ba kerpang ka ba kum ubreu pi don kasap ka bakar pang te ngadon kum ban su ong no ngalong nganang ban thau jeng ruai ban thau jeng ruai ban snai kisur jeng ruai ha bat la don ru kan ne kat totally ki jeng ruai ki bangala ruai ha bat ki bat ngacu le ru ya ki niki serial ha ki short film ki bangacu pelai YouTube ha bat ki jeng ruai jong aru ki don ki ba ngala ai ha ki wei pat ki channel ha ki la shoot video ha te ka jeng ruai hi ka bakham stanat yang ate ba long ka sap ka bakham kerpang mo ha te la da su ngap kata ka jing yatu ka jong pi mo kemut pi don bon teli kasam ha ka we kalong sapang ka jing ruai pinang ban ruai ha pinang ban sna jing ruai na lor kata pi la jusna teng ru ikisat film ha nang ta pi don ke YouTube ila YouTube ru te tong mentang ya phai swa ba dai ka jing ruai mo hak be dai ha be dai ka jing ruai mano ba la ai mesim ya pi mano ba la ai mesim ya pi ba hakano ko kom pi poi ban long kum nong ruai ka hakano ko kom ba pi yo kalat ban ruai kan ka kam ruai ka chonga men swa dang kena dang kamret ngacu smart ba ban idon I papa chonga mo man sia tu epi di pa chonga ri di hi barwai iba long tanong ruai ki chongi film khasi di kidon ki album ru ki bala arim men swa kum keteng kum ka wo kucing bah prieu nang tapat kaya isya nang ta ki la buon mo ki jing ruai te Andre kacing ya lenti jonga kum unong ruai ngaperkhat na du bi papa jonga im don su kana slaper thai te ngaperkhat mo namar ba ngam kwa ba katakanam jo papa jongi kan sukut no bat ngakwa hi ban long pateng no dam ta jong I ken te nga sim nga se stanat ba ban sim kaitar ban kan uat kai kisur jong ruai astu sha habang atem kaitar ki wan sha kita kisur teng ngampat thau ki kentien ron rei ki kentien ki la don lupa hapo ka men siam jong ama te long ka jing yo mesim ka jong pi ban ruai ka dei na ipa jong pi na ipa te long sultanat ba pi kum khon mo o la sim pateng ya kata ka ai ka ba ipa jong pi long kum tau I kasap ka jong ipa mo te kum ba long hadu menta kan no teliki jing ruai ba nakali ka jong pi la ruai la na pila sna I ka jing ruai mo kat kum ka jing ruai ka bala de pelai te ki la don kum ba pra teli kin top lang ki jing ruai election mo nang ta ki don pat ki jing ruai ki ba la dep kum to ki ba la shu sim ki brieu re ki klem pat ya yo ban shoot ban pelai na mar ki ya sim ki jing ruai jonga ki kwa ban shoot video te imat ba kem pat ya yo porne kempat ya lain te kempat yo ban pelain te na padang jong kijing ruai mo ba ka ba pila ruai kadon am ka jing ruai ka ba pen umi ka mesim ka jong pi ka ba pen ka ba pi das ngeu kata kan ya ka mesim ka ba pen ngeu kata ka mesim jong pi mo kadon oi kata ro ka jing ruai ka ba long ka ba kata ba ha ka jing ha long ka mesim ka jong am kadon ha iwe jing ruai long ta jing ruai lu ngasu thau kerkie long ngasu thau melen mo ide jing ruai ba ngai kerteng ngam dala ban bat kan mau su re ka jing ruai ka balong kum ne ka ba ong
ngas ngau kenja bangan em klemapi kadai kata kajing ruai te lam kajing ruai ke bas ngau siap mensim hima kasur te ngasu ko aban habayok sekali kan kajing ruai ngasu ko aban bu syuk sekau kajing kelipan nang balai ap sama nang ta kidon ki jing ruai ki ba kajing ruai ka wei ka ba dei kajing ruai film hi kata kadai nak film ka ba film penmi re po cinema te wat hadu ki ta ki director ki producer ki la ya ja te kata kajing ruai la mut ruai papa chonga te la mut ruai pa chonga te im sim la yo ruai shu adu tat ba hindu menta klat no nak nak slapat thai te kajing ruai kata ro kas tenat ba namar kadon ni kajing mut ma plus tu hi thau jung ruai ki ba ki breu ki ba khaman shwa bat ki ba menta te ki kam don kajing pher kham pher te ka tu kajing ruai ki ba kata ro ngas tenat ba nasit su snap buat ladang arwai bang la arwai no manga cuma na din ba layap no ipa te kata jung ruai rus tenat ka ba kum ksiar bela prang aikan pernai nadu mentajing em hadu lasai kus ngibak men kus ngiba syai pernai jing suk jing kemen yang atu ai hamid badum sya step kaba pernai jing kermen yang apiwan ban ai kata gitu lah kata kajing ruai kata kajing ruai ba itau ipa chonga ken sobin idei ba itau ipa chonga te in ruai kata ka film te ta kibreo no kila ja no ki lempen tempat ba kata ka film lo sukut no te nga lap yang anda ila klat te nga yo ban ruai patkin menta phila ruai ni kata kajing ruai phila penmi ni ha YouTube ngala ada penmi ada penmi te ka tu kajing ruai te ngala ai hai ban shoot video ngala ai itu i paralok bana mau kerwat na satai sa ayu kata kesinong i bakir channel ma tu i bakir channel te nginya phai chwa kajing ruai banong kong mo kai ka ba pelong nya phi ba phin sungu tenat ka to kajing ruai ngasungu kenja bat kadon kai kadau phila banya thu ka kapor kadon kadau te kadau kolong ne hakapor ba ngarwai ka tu ruai te long kadon mo kapor ba idon kikenrum kikenram bat i ba i bat hoin te ngapat ngala syong marweng kawan kita kacing ngausen yala de te ngadon hapo studio hi te ngasim kulam ngalawat ikjing ruai kunom nuruk ngakhlem la ban penlong te rengkat ya don rengkat lang itu iba ruping larinyang bat haban moyong mo te ngia nga tong nya thau ruai nya thau lang te kadai kicong phiru ya ngan sa ai kentian lang nanga te ka jong ngaru ya ai kentian lang mar kalian te dala ya thau la thau kawan kasur kawan te na kata kada ni record no studio ni thau komentar jan miet tang da miet ni la dep record ni la pendep sendon ni jarwai te mana pat barwai ma fin ruai ba ngarwai mangai tambalong kacing ajing mut tengi ai lang siparlok kabut kana kajing ruai kasumi la kami kapor ba la ban ong kapor ba ya pher jingmut bat ibai kapor ba phia dan jingya chut mo dan jingya dom tolong kala pan long ka yapi ban so kenja mo kami na kata kajing takaman sim kajing susi hai te kan ni kajing ruai ling ni thau kumba syua thu khana no tang ni steng kenta ni kenta hapo om tai ni pendep no ban tho ban bat sur bat jing ruai kalong pa kajing ruai te nga thau hi ka sur te te kalong pa kajing ruai ka ba kham pensakan mau ya fi ka kham pensakan mau ya fi chus ngutenat hi adu menta bangan sngap mo hi kajing ruai te to kajing ruai ka to ba ar pat ong fi thau i papa jong fi te balai pat fiskun tenat ka to kajing ruai ka ba ba ar pat ya katu kajing ruai kadon nomor buan hi na pedeng ki parasnong parathan mo jongi satis ki ju ang ba kasur jonga kalong kum ipa habang ngap syai katu jing ruai kalong per ba kasur jonga ngasngau sya kumbangam dei manga barwai tang ba nomor buan ki boang ngayasriem mo namla andre ban kot kat kum ipa de re long kasu long kadon kata kajing yasriem tang te hakabede berka naka kom thau jing ruai hakarukom ruai mo
kadon ka ai ka bakam kerpang ka fisngau kumban ka ba nga ngomla ma ban kali jingkeli ka fisngau kumban ya thuhi banyak thu ka ban kan ka por kan ban thau em long ka sudon kan ka jingngau kan ba fisngau ya kadon kan ka jingngau ka ba habia de ka kom thau jing ruai ka kom ruai ban thau jing ruai ka dai ka ba ba ha bat ban penwan ya kin tien ya kisur ha kalong ka ba sha ha hanrei lah ba ngidon sha kata ka jingmut bas kem nang lajong mengidon cingmut be bangin ruai te ngim ko mengi ba don cingmut ya tu ngim don than kata kacing bat ngi yo ro tang ngale ko ba shetu khanai pi ko mangala de bang ngantang subat hi kaitar ngampat tho ya ki kentien ro handai ki kentien ki lawan kasur ka lawan te kum unong ruai mo hakana ka ju ka jungi menta yo iba to la da chupai sikisnam gi ba kam chua mo la man pemi kaset la man pemi CD long ki to kinong ruai ki yo nong na to dapat pat kumbalong menta mo ka jing mi jong kini ki social media teng ka penduk nong ya kinong ruai ka penduk nong namar ba ki hadin ki la suya kopi la nek suya snap mo kum to hapo memori ki la suya ai long ki beri kum don kam shu banda thit kaset ndrei ki la suya la ka yo ka jing ruai kum to tapi ngau kalong kum no don kalong na ka jing do nong na kum no na namar ba ya kala ya kinong ruai bikin yok kamai kan ani kata te kala don sak tak cing do nong bakrau pi namar ngakan mau ki por bai ruai ning por bai dang ruai pangi muswa te dang yai be de ki to ki kaset ko pi ki kaset ksai bat ki kum tai ki don te ngaperkhat muswa pangi bon hi ki jing ruai ki be im chu ruai re namar muswa haslong re studio kampat dan te hap lek be sabar sekol kata sekol ti kumta ter te kijing tem kijing put ro hap kin nang ne ta ken kijing lut mun swaro kala kham lut hi bat ka wat la kata ro ki kaset da ki ki por dang yo ka dor reu pho san phon reu pho ka te mun swa ka kham im hi te da la mi kan ka YouTube channel la bon ki bre ki ba copyright ya tu kijing ruai ki la yo ban tab no po YouTube kila yasna YouTube tab kalau ngisya kecing du nong ni ko mengi mentaro isna jing ruai teng nila pelaj channel la jong ki don skibre ki ba re upload biang ek tu jing ruai jong ni ro to ro ka don hi kecing kata kadang ji kata iki nong ruai mo ha te hak biade bet kan ka rukum ruai mo kat no e thai la da pi record la pilih ban record ka jing ruai kat no kawai ka jing ruai kat no kishima ka biada ha po studio hakabaya dei bat ka studio te kidon ki kat kum kacing pha mangi te ladangi sim ya ka jing ruai kum ta mo kum bo ladangi sim ya ka jing ruai ka ba kham pen buon kham pen bang ki musik te kata la kham rem te hakabaya dei bat ka ba ni chu pha ban le kum to malumala ban at music mo ka kham duna ka jing siu ro studio te hak biada be kan ne mo Facebook man ta ba pi upload ha po YouTube katu ka don nam ka jing yo nong na kam ju mi na kata ka bai belut bat ka jing mi ha po YouTube kan ha ba pi upload ki jing ruai ki ai lada ai ka don hi mo ka jing yo anrei ban yo adu kata-kata kam dade than namar ngahi menswa ngacu pelait ya kejing ruai nam cu bu bat ki video bat ki bangan shoot video ma pelait bit kejing ruai to te ka view ro ka kham duna te kejing yo ro kham duna te to kum ba phila ya thu men ne mo ba phidon ru ka sap nong kong ka dei ka sap ruai thau jing ruai bat phidon ru kasap ban sena serial ban sena short film te kumu youtuber te long kaba ban yak sngo pat hana kapor kalong sa sapang karu kom sena short film ha meno fil asdang ban sena hak biada kan ka short film meno fil asdang ban sena bat phila kan kur kom pisna hin ka script pitho hin bat hak phila tu pun cuba lengkot halor kan ka menta mo te karu kom sena film kalong kom ne ngacu snai short film wa hanga hite bani ki short film man long kum kita ki love story ro ngam dakwa than masai kwa hi kini ki film ki balong ajing sneng ma
Ibarang sosial. Hoi. Sosial. Kiban long sneng. Ba aja. Te ya karkom sna film pat kidon. Hoi kidon ki story kiba ngia dei kam to baya aklang idon story na itu ya yang te kiba nga sna hiru kila don hi te kiba sim na kiparlo kom to kiba nga shtiru kidon hi te story kilong ta ke te long cũng bao lâu rồi mình ta thì snap cái này phim khi upload bây ha YouTube nó thì đơn được cái bà thì snap ban pen ha ki hall cinema là na ha ki ai mo hadu menta te ngampat don ki ban ong ban pen po cinema te namar ba plus tu hi ka ladang isna film ko ba pen cinema te ka jinglut ru kala kham he te sakawai mangi badang subala mo pat don ni te ngi hap sedang sona ibarit kamu thì saya upload bây ha YouTube nga upload be itu nga sa ong hingan sedang sona ibarit la sai kan sapoi sa ka ba he kan no teli ki short film ke ba filasna hadu menta ke ba fila upload ha YouTube ka short film ko bang la upload ha YouTube ngalak kham slam hi te ngam dak ma ba su tang ba kalong ke lak bon teli kan ki lak kham bon teli ki tang ba kat kidan hi ki bang akan mau ngan nom babi ka tu ba ngatiet ka story na iban la nong si ta kitu story jing ye ka lak let kidan basna iba don nam lamari ba ju ya don talang ba nam da aku biada begini ke film pad subuh karukom sena mo karukom sena karukom shoot karukom penwandur na kumu director mana bala kata ka bentapat hidon kalong na filahi mafi ya kitu te parok khot nyala hi filahi nadu karukom sena ban edit da nadu karo ban shoot ban direct kamu filahi baik barok khot le kamu selain stang ka story fi stang ka story kidon ki banga shtiet kidan banga tho hi kidan ki ba ngasu pan da hakan hakabiada bikan ka bentapat mo pis ngau kumno ka na ka bentah kom sna film pat ka long kumno ka biang na ka kom sna gini short film ka long kumno pis ngau tenat kumno ka ai ka jing tenat na ka no ka pelong ka ban ponwan ka jing ka jong fi kan ka don bata namar ka wei sakawai mo ipasan jongar di pasna film mo kon ta mo te ipa jongar I kwa ai muswa por pa idang im malai de ba don bala don YouTube le to por sai ipangi ru la kieu hi tamba pangi pat iklan no te ha jing shang la de ban yo ban sna pat ipa tamba to re menta la long no komba na ka chaka chu ipa ka jing kwa chu ipa ngala long ngau no ngira nami nak mafi te sakawa ipa san jongaro ide ipa sna film ila sna la ki film ipa san ila sna ki film po cinema kum ka nganwa da banda syam ka bainong rupa sayonara kum ta ter mo ki film kamu piwan banyak kata ka long ying long sem ka ba kila ya sedang kan ada ka lanjutan ka rukom ruai ro la don ginong ruai ka bahasa jong fi habi ada ka film kila don hino sna film ta kamu to ka jing kwa ro ngaro masih terang hidon ni ka jing terang dalam der ban long ban ak film ban long nong ak mah te ban sna ro masih kwa hi tamba nimpat kot pat bangin sna ado film ko ba tengin sedang so YouTube te long Pidon padam ka pelan ka bahasa nang sa kamat mo ban snack mungkin film ke bala man pen ibat hadu hall cinema ro Pidon em kata ka pelan nang kata ka jing pos new mo dah ong kum ta te kidon ka pelan ka don ban ka pelan lai ka don be akermen ro bangan sayo hi kalat kalenti mo blem cu i no yang ikeu te kum ba pi ong jing pos new teng ka don kata ka wei ka story ka ba nilai perkhat hi men swa bangin ya sna no apa cinema habang perkhat tang balong kata film pat la long no bum don ke jinga bet paraya nong trelang te suca nong tu te habang perkhat ya film itu por em ngasong nganda khabrip nganda thia ngacu i ya kata story ngacu khabrip tu ngayu i be ngasobi kum kala ada na po videos nyama amtip guys sulong wan hajing fos new long hadu menta kadang don kan hadu menta kadang don tang baka skrip impat ho ka skrip kala don ka skrip kamu setang ban sena baik ta kadang ma ban shoot short film no ro ngaus ngobenut ma kam tam ka dei ka story ka biang ban sena
แต่tambangan apswa ngan sakr ngakermen hi bangan salah hi ban le te nakalian ka jongi ro mo nakalian kan ka chana ro ngi kit bokit wiang hi bakai jing phos ni ko jong phi kan ulong hi season kasni te menta ngin ya poi pas ka bai ka benta mo ya poi pas ka bai benta ngila ya poi ngila ada ya ka jing ruai komunong snawa short film ro te menta pan ya poi sa ka ya ada ka YouTube menno fi sedang kan ka YouTube ya ka YouTube channel jong phi bada ha kan ko kom phi poi ban sedang kan ka YouTube channel ya ka YouTube channel le menswa ngasu i mo ki breu ki upload ngamda don ngamda play ching mut than te ngasna YouTube ngathep ita jerwai nang kong la chong bangarwai nang kong banang kong do jerwai bangarwai ke ngathep itu jerwai keteng dei tang ma phi te ngathep itu jerwai ngapek ka kieu ski chai ang wat adu ayeng ro don hi ki bai ong yang pi penut por bum yo nong mo ngong tong an yasha ngong bet kum tai ngan yasha nakapor te ngaju upload ki jing rwa jong ki porlok kum toru ki apa upload nga upload be pa channel la jong kanang kieu ski tambah ka bakham kieu bahapan kalong banga ngadu banga pelai ya ke short film kata ka short film ro de ki porlok daun te ngamda kami lenti than bakane ka channel jong akan kan kieu mo ale ngamda kami lenti bangan ongan yo na YouTube re ngam poi perkhat pat bakalong kum nemta te nadu bakasnai kata ka film lockdown ngai kerteng kajing pet jong ki breu haka sisngi asngi kala ada isya kala ada poi adu kita ki sanlak nreulak view kala sedang ban yo kamai ba kala kamai itu film tang ba ki don no ki jing kum ta hi mo perthei ya bisni mta yo le seng ong ki don ki bisni kum ha snong ha thau te ki pha delete nga delete no ya kan film long kabiada kan ka bajing ki jong fi ka YouTube ada lomba kata ka film kata short film ka lockdown ka bakal teng te ngin sa beteng nang to ken te long hadu kan tuli ka pat philapan iya ka biada kata ka ka don hadu an reu pat tang ba ka bangi dang pelai ya po YouTube kalau long laipan kadang salai tambah film pelai lut kamu film pelai lut so kita ada pelai kamu kita hadu mta kita ada pelai kamu phi la delete no apa delete no ngalawen kadang don pan em ha phi ha kata ka film kata ka lockdown kan kadang don em ka ha ka cubo ha phi kan ha komputer na ha ka USB la na ha ka memory mo per bangale itu ka film kidang don ho ngakan mau kidang don hi po pen drive tambah ngahap wat nama pen drive la buon nama ki bangabu te long ngasu yo ngom mentah kal halor kan ka film fi ong badon ki ba fi haban delete no te don ki ba fa delete nama ra tu ka por lockdown ka don sya kata kacing keta mo kum ya kilong peju nama tu film ila sna sya hoi wat mangi basna ro por bangi ak ngiar khie ngia long ngia don ma kata kacing sam khie por ba ak hande ndala de play tu film ndala de edit ndala de sna wat manga basna mo ba shoot ba edit tu film ro kadon kata kacing keta nakaliang kasnong pat ki ong ba ngia tat por lockdown te hin men jong ari ong hi delete no namar kenang bakan lait nak konrom konram tangam tai ngadili no ngam don film ju ya tholen kot ngam don hira kata kacing bu siun bu sneu mo ya ki sinong ba ki ba khot yang aro te film kalong ko ba fin ju ya tholen kot ka story jong kata ka short film ka jong fi ya tholen kot batai len kot ha kan ko kompisi penwan dur bat kalong kumno balai ba ki haban delete no sila ya tholen kot kenang ba namar ngi empat ya pej mo si utang kanang ban si tip kan ka story jong ka ya kan ek film lagi don tang langut kiba aka kan ek film te hadian kinang kidon sau iwe arngot salangut don ski padang kwa ak tengah ai ban ak te kalong kumne ka story na nakman te ngia perkhat ya don langut seperlong ya perkhat em don singlek ya sna kan itu short film penwan dor temala kham klet hingaru ngamda tami don ipen bang kan mau ba manga ngalik pan khau kliang nga aki manga kum ta nong
lek pan khau kliang no paralog don sai tai khna I wei pa lek pan khau kliang ហើយ ngai yeng ki brio ta kan long kadon ema tu por don jing bam so banya set banya ហើយ bam ហើយកាដន te kadon don I shu te ហើយ ngim ban sia ban sulet ban wat kliang Ha. no no ហើយ hande perthei ba e basnai ba chenjar ហើយ te kum ta hiru kim kidon hi bom la ban ai ru ហើ ma យហើយ hande ban da pai kat au tu puot ហឹម kalong ba ngi hap ban perkhat ba ken kum ta mo ហើយ ngi dang laj luit kum ne ហើយ te yo le sia kan poi biang ka tu ka por ហើយ ngi la de mat te ngi ka jing chenjar tu ngi de ban sngau thu no ken ngi de ban long teli no កមុតភីស្នាយកាតកហ្វ្លីមpor ba lockdown ភីស្នាកមុតយកជីងក្រដូ ya ka jing kerdo កបាគីប្រិវគីសៀកណ្ដូកាតក por ba lockdown te wat uba kumanga na lej belas cengai mo ហើយ ngahap ya ta ka cat kalom ta ken អើកំតាហើយ idon ខំ lai ភីស៊ីមីកជីងជីងគីប្រិវ por lockdown កាន la long no ហើយហើយហើយតែតោកតាកវាដេកតាកហ្វ្លីមតគីដងដនហាឌិនកសកានតលីគីដងដនសគីអីបកីសិតហ្វ្លីមគីបាហ្វៃឡាពនីទាំងហា YouTube ហាឌិនយកតាក lockdown មក hadian ka lockdown ហឹម te la kham laj ka lockdown ka don ka jing ka tu ka film ka short film ka ba kerteng ka de serial ka te ka don do pat nyo imat na la jing iej balamong ហើយ jing iej balamong shisien balamong ស៊ីសិនបឡាមក shisien balamong ហើយឡងកតាកយ៉ាច់បា YouTube ka tu te ka long no kum ne kum ka yaj ba ya YouTube ho ហើយ tang ba ka tu te ngasna story ka long kum ne ហើយ ba kum no ba u lok mo lej belas ha par ne sa ហើយ chai ហើយ isna long kata ro isna lang ba itu iba don nam hi Ha. story បាក់ដនណាំ iba don nam la mari tu ba ak hi tu film ហើយ ba illa lej belas sa jangai ka perthai menta teng teng ki kan thai menta ki don hi banut ma ហើយហើយ teng teng na chorong chong ulok ហើយ ki dang nuot គីដងខត់ប្រិវ ki dang khot bre kan គីដងក្លីមកាន tu film ro kaya story shapang ba sa kalim hi Ha. ta បងភីស៊ីមីកជីងឡងយងកា chong ប្រថេមក perthai កបាមិនតាបាទាំងហើយអ៊ូឡុកណានសាចងាយកាលកាដនកាយឡុកណដអួយហើយហើយតែតើ kadang don show pat skawai ka short film ka banga sim ka story nei banala nong siej ហើយ kata ya ka banala nong siej je ហើយ kata ro ka internet ba ka story mo ហឹម ka tu pat kalong kumno ban yarap ken ya ki wei kumno pide ban sedang ហើយ lada pinang ban sedang ហឹម pim nom ngat aki jing babi ហើយ ngai lada pim nang ban sedang ka jing babi ro kala apa កា jan លាអាប់ជឹងហើយតែស្ងួតណាត់បញ្ញាក្រនភីវុនគីអីវាដេនមិនតាំងឡាយក្រនរឡៃតលីវិញតាមតែ te Vila na do kajing ruai, kemunong sina short film, kemu YouTuber. Te na padang kini kelai teli mo. Na padang kini kelai teli ki kam ki bafi kasap ka bafi don mo. Kai ka kam ka bafi ham sultanat pat. Ka bafi ham sultanat ka kai kasap jong fi. Ka jing ruai na ka kemu ban sina ki short film na ka ban long kemu YouTuber na. hadu menta te ka jing sngo tenat ka jonga Hai. ka dai be ban tang ban ruai ban shoot short film ban pelaj be kam te YouTube Hai. Tam kini berat teli ki don jing adai mo. ha Vila ban ruai, ban pelai ha YouTube, vila ban sina short film bah pelai ha YouTube. Te kamut ka don jing adai berat teli. Te te ka sulong no kum ta menta la khambun la don system ai hai. ba ka don jing thut ka channel jonga te Hai. akhlam yo ban upload mo Ha, jing ha. ruai yaki Ha. short film Ha. ba nga sha suspend ba nga Ha. bakla Hmm. ngat copyright um tu Hmm. te nga phasna te kan salong ta kan Mentah pada kalak long na, kumna. ta kala long hoi Kamu filas sedang biang na, mentah. ngala sedang biang ta te Sedang menta ngatang pelaj kai ki jing ruai kum tu kumba kila don kumba prateli kan dai teli ki bang la de upload Ha, ki de ki jing ruai chu ipa chonga ha, te ngamut tharai hakini ki singi ki banwan tharai ngala yo hi ban ngala yo hi kalat ban snano iki short film ha, deng babat long ngamut ban yale lang no bat i pasan jonga kin ha, ha. long mentang ila ya don link ban Ai dan ling. pasan ho Ha. Te kabiang kata ka jing pelan ka jong film mo. ha Te paralog na subu ka jing kerpat ya piru ki ba pai ya kana ka video mo. Ngidon ngana bat iba badap biang langste i pila man suya no ka kerteng jong ka YouTube channel jong film. Kenapa ki paralog iba pai ya kana ka video kin Ka la ban YouTube, subscribe mo, kila ban pai ya ki video ki badan hapa ka YouTube channel ka jong film. ka YouTube channel ka jonga te nga ai be s badap biang lang sti Es badap biang langste. ha bon ki bakli nga ki ong s kamut ayu Ha, andre s kadon ka jumut mo kadang jing mo. nama
ipa chonga ikerteng champang walang Aha. dengan sim no da US kamut kan long kli no je ipa kan Kamut fisnai kana kerteng es kamut kedai ka. es kadai kerteng chong Badap biang lang step kadai ka kerteng kerteng kadai. chonga Aha. es kan long ka kerteng chong Kerteng ipa ipa. Aha. Ha. Te paralog ni subo ka jing kerpat ya phi iwei ki bapai kana ka YouTube channel mo. Ba phin sung bhar ban like ban subscribe ka YouTube channel ka jong i ba badap biang lang stay ka kerteng es badap biang lang stay te pilaro ban share ya ki video mo. Jong i haki status ki jong phi haki social media ba fer kana bakan long viral kan long ya hai wak jing kersan ka jong ba ka jing kersan ka jong phi baro mo in nang la ban kyu safrang namar ba ka biadai ka kam ka jong i tada khan ka kam ruai la na ka kam snap film la na ka kam kum youtuber kam kadon kam ka jing kersan jong ki pat ba mo hai teng sibuk ka jing kerpat ya phi iwei di to ki ba pai ya kan ka video bro ba phin like ba phin subscribe ba phin pai ka video na ka YouTube channel ka jong i hai te long in sabur ki ka link jong ka YouTube channel ka jong phi apo jong ka video kanang ba kita para log ki ba pai ka video ki laban like lang ba ka link kin lap ka ka channel ka jong phi te kuble sibun wa ba phi ru phi ong ban yarap mo yang ha te tang kata hinga ai kuble sibun ai phi ta kuble don kerku hi phi ma ha dan sachisin biang na ka channel ka jong i mo kuble sibun na ka por ka jong phi ba phi lap like por ban ya keren ban ngi ma kumna ban ya share bon ki ai atrai la dang don syuk segi wei ki jajam ke bagi saya keren hadin isna ya kendo ina ka por ya keren hi ngatarai kin sadon be hi ha ngan sapun hi phi ru ngan se kendo bia ha te amar kidang don hi ki ai ma mentalong kila long shul ya thu long shortcut mentara long shortcut namar phi ru phila shu pun ham tu per kerki ha te ngisnan kendo na ka por ya mentangi aku bela phi sa season biang ku bela sibun te ublay un kerko ya phi ru kum ha ta te paralong kana kalong kaya jing ya keren bat iba badap biang langsti iba don ka YouTube channel es badap biang langsti te nganget ba phi sngot tenat ya kana ka video ya kana ka jing ya share ka jongi na kata ada ngi kerpat ya phi ba phin share ya kana ka video saki paralong ke jong phi kenang ba kinyo ban ai jing kersan lem ya ki para khasi para kharamo ki to ba don sap kenang bakin nang laban ki safrang hakikam ki jongki hakisap ki phong ki jongki klem ka jing kersan ka jongpi ninum long ai na kata kadau idon kam ka jing kersan ki jongpi la se kum ki breu idon sibun ki jing duna ki bangim laban penbiang don ki jing ngim laban pen wandur ka rukom ko biang handrai wada theu ki ta ki handrai ai ka jing kersan ki jongpi la pidon keno ki pio ki jing duna ki ne ki jing tam phila ban pen i halang ba ki comment kenang ba ngin laban penbej hak biade kan ka video ana pat ki video ke badang ban ro te tata video bini sembiang hak wai pat ki video kublai sibun kublai si hajar ngo ublai ungkur ku yapi bara kublai sibun